nin kasngi ka khande trik unain niaw arjar arpowi kauman le kasngi mulong kasngi wa ar yong ka le niam Behdeiñkhlam hajowai ki kemai right ki bukan thup ya kadong panalier dulong lom perdi yong pia lom kerwiang lom yong kejam wat pepele dali thu ki ya ki Deiñkhlam naklo waidara Pynpoi ki Iawmusiang hewa debu iki jar ithau ha uni usnem nei daw ko khlam covid khat khande kasing rajwai dahap ko bu ya ki kendon lane ki SOP ha kawa ki dong wo pher dahap ki ujet dumar so phau ngud don hi ki wo chimanta he wo litho ya ki Deiñkhlam weiworo to ki wada dep etika yada covid khat khande khnang yo yada nei por kani ga khlam wat lada ha uni usnem myo ki khon karaj uya chimanta woro ka jing pendep ya kanyam kurkom maniko ka walai bet larinti ka wachong kun chong balai ka maju man khli snem hadin wada poilut ki Deiñkhlam Iawmusiang yong ki dong wa pher ki khonraj de Pynpoi ki ya ka Khnong Blai heiwa debu ika chipor hapo sawir wei dara wanika chalum suyung wei de penthia penchong ika ha ini ichu ithau ya kini ki Deiñkhlam wa ka Khnong Blai ki dong wa pher dauli thu wan ki heiwa Pynpoi ki jar ki dong mentu kasngi musiang rengkat ke ngu kedem wa ka suj kechor